Kaseng kisamla puli ke North Eastern Hill University Students Union kalapa da kasiti sya upro Vice Chancellor haringkat ke jingkentu ban bu no da ki Speedbreaker na ki surok hapo ke campus ke university ban bu ru sakawai ke kalikit nong pang lani ke ambulance nomor kumba kalong kini ke jaka puli ke dan tangkawai ke ambulance habakran sekilat pathai kubor u President ke NEHUSU usamla menlam lenti markham ulapan pau ke jings ngosi halor kini ke Jingjia sya Tynrah kali ki arngut ki samla puli kata ke samla Stephanie Shadab bat kesamla dari dengan Port Dukai ki belum mensau jor bat menta ki don han Nazareth Hospital Shillong. Nalor kata ulapan pau ke jing ai khublai ya ke sarkar jela ke bela shim ya ke sin jam ban kener jingyarap ya ki tei ki arngot ki samla puli. Te habia dei berkatu ke Jingjia ka accident hapo ka getu atau ke sengi kat nyau terik ke baja ka nyau steng gumto. Te ngina kalian ka nyau su long la shim ya kata ke sin jam long kumno bala ban yara pe gitu ki armut ki ba ki victims ai Stephanie bat dari tengen dengan kalian ka union hi nila pha ka chithi sa I provinsi nando ka to ka janbe atin ba dabja la pha ki ba ki ba dan kam te habang I ka to ngi si sa ngimla ban pdang ke ka baja ka ne ka university ke jongi ade gru ka sin ka ban kong ka ba ka ja ka to ka jeng ka jing susi long no ka ba ngimla ban pdang kum ka union tang ba nakaliang ka jongi hi ngila le ke senjam kata kalong kapanangkong ngila tho ka city sa I provinsi habe debat ka ambulance namar ba ka to ka sngi iba ka ambulance ka long kaduna ka long tangkawe te ka ki ba man 4 kilong arngol te nakaliang ka union ngila pha ka city pat ki de ban thit da ka we ka ambulance ka bathamai khnang ba ada ja ka no ka kisngi ban wan ngila ban tip te long nakaliang ka university ki ngi de ban penkre kita ki ambulance khnang ba suk la jai no ro tingila pharu yaki yaka ngil pharu ke stage of provinsi aba habai de baka jing install again ki Speedbreaker menchwa ki shutdown ki Speedbreaker hamon ki jaka but mantai de ba kilapan bhai usurok te de na taga daw long new Speedbreaker la damno te nagaliang ka jongi ngila pha ki stage bakin le bhano ibaro ki Speedbreaker hagi jaka ki balong kham jagino ki ba ke accident ki te kumtahi long nagaliang ka jongi ni ai khuble ya kombangi imta ka khobor badang su mi bana kaliang ka sarkar ni ai khuble ka ba ka long kala shime ka next jam ba pani arab ya ka long ying ka ba ya gini ki baro armut ki bala mat ya ka accident ting ai khuble ka sarkar ba ka la shime ka ne ka senjam ba kan arab him ka junglo jing sep ting ai khuble ro ya I kong amperin de ma de ya I bangi pentip chwa ne ka jingja ha to ka sngi but masin pentip hi lawan sa civil hospital te ha kapor khat arbaje idang don bat ngi dan ka program ka jongi ka introduction ceremony bat ka ngidon ru ka gender freshers ka to ka sngi te ngimtip ba ka to ka jingja long kanja ka to den ka to ka function ka jongi te nakaliong ka union hi ni ai khoble ru ya baro ki ba ai ka donation ki khna ki bangi ni apan ki donation ba ki no senyang ya baro ikhna pule ki nagi communities ki ba pher kumju nagi teachers association ki non teaching staff ro ki don bat ki kumki angu gitu ki all workers association ki bawna ai ka donation nakaliang ka jungi ngila ai menin ha ka fast face kai bangi la yolum la ai shoti ki longjing baro ar te ki don ro ka second phase ka bangi la ai ki badang ai ro mentar ki dang ai he tengin sali ai gitu ya gitu ka longjing la sai sa hospital Nazareth nakaliang ka jungi ngila ong show provinsi ro kumna ban singa ka sinjam te ila pentip sa but in sabu ko ka meeting nakaliang ka jungi but ngin song lang mangi ki students but ki itu ki security baro tingin saya rai ke bangin le namata ka ba bhatam na banta ki khana but namata ki vedo bawan sa ni university campus Hadien pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya